Hadian kesinjam ke bejawab harga bapa ekinas nak kini ke jela ban letre Sha Japan bat Singapore mentah ke Jerman kala long ke weipat ke jaka ke babut ke baterwa ya keringsan hak ke pertain nak bentak kinas bat kinong tre ke koi ke kiak nak kini ke jela. Kani kelawan long hadian bau menteri rang bak ke jela Konrad ke sang mah ne ke sengi palai ulah pli ya ke program Aji Hikai ya ke ketian Jerman hak ke jingelang ke balalong hasilong tek pak. Ke ke bangilek mentah ke sengi kalong ban penkelai ya ki jing syaka kabu ka krau ka Meghalaya ka dei ka badon ya ki nong shong snong ki bade ki khna samla hapok kari bat ni penlong ya ka dei ka kabu syaka bor ha ka putei wat ladangi pha adu lai po hajar ngut ki riu syampang syabar jong kari ka jing pha pisa ka jong ki kan kot syaka ar spa san po klur shibnai kata lai hajar klur shisnem syaki bahiyeng sem ong menteri rangba menteri ulah kolaru ya ke jing kersyan ke bapura na ke jela kentup ya ke jing rak pisa na ke benta ki jing Aji Hikai bat bante ya ke jing syania na ke benta bandai tre syabar jong kari da ke baong ki kimi ki pa ha ki por ki beladap ki don ya ke jing atatien namar ke jing sokhya halor ki jing lut jing sap bat ke jing shngai menta ke sarkar ka yeng kum ka nong bakli ni don hang ne wan pentikna baki khun ki ti jong pi ki don ha ke jing shngai ka jing peten linti bat ke jing penyo ya ka kabu ka wakrau na kaliang Konrad ulah kularu ba dala dehi unlej ban senran lang ya ka kenhun ka beningkong na kito ki bala syajit bandai sya Germany ulah benrap ru ba ka ne ke jing trilang kan penklan ya ke jing dei pedeng ke India bat ke Germany bat ka long ka basngok men shibun ba ka Meghalaya ling ba ka kenhun nong tre jong ki samla kan la ban long shibun ta kum kata ka khana jing kiu syapang bat ke jing jong ka Germany kala sakhi ya ke jingduna kinong tre ha ka koi ka khya hapo u ar hajar lai pusan ngidon kam sah nyo million kinong tre ki betebet kani ke program menta ka singi ke penpau ya ke jing lenti ke bapen ke lai ya ke jing em kini ki samla om tang bakin let tre Sha Germany Henry ru bakin tre stom kin no sniang bat kiu syaprang ong ka Andrea Jeske deputy consul general ka bami khmat ya ka German consulate Kolkata haba penpau ya ke jing kermen halor kani ke jing trilang nalor kata kala keren ru halor ki polisi betmai ka Germany ha ka bai de ka jingwan buhai shnong kum ka opportunity card bat ka skilled immigration act ka bapli ki lat kilenti ki ba kham pensuk na ka benta ki nong tre ki bomde na European Union kat bana kaliang ujan even country director general of people to help Germany ula penpau ya ka jing tre kam bapura jong ka program bat ong ba kadi ke jing trilang kam de satya tang ha kaliang ka yo kam yo jam henreina ka benta bante ya ke jing em ula ong ru ngi kersyan ki kertong nadu ke jing Aji Hikai hadu ke jing penyeso nadu ke jing Hikai ka ketian bat ka culture hadu ke jing kendu ya phi hapo ka kat lingsun ha Germany phin omlong marwei ha kani ke jing ya lenti ke jong phi